Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Dr. Lichumo T. More, Interventional Cardiologist, MBBS, MD Medicine, DM Cardiology, is available for consultation from 1st March 2025 in Woodland, Shillong. U kyrtong jong ka United Democratic Party na Jaiaw Constituency, Bah Auguster Jyrwa, ha ka 21 tarik u Rymphang 2025, hadien ba la dep ban thep ïa ka vote, u la ong ba naduh u snem 2023, u la trei tad haduh une u snem 2025, bad ha kane ka kynti kum u kyrtong, u la ong ba um shym la kheiñ sting ïa ki para kyrtong kiba aireng ha kine ki election, bad shuh shuh u la pynpaw ruh ka jingkyrmen ba kumba u la dep pynsngew ïa ki issue sha ki paidbah, ka shong pat sha ki paidbah jong ka Jaiaw Constituency kumno ban ai ïa ka rai. Kong Nongshad, ngi ai nguh ïa U Blei ha kane ka sngi kaba kyrpang ïa ngi kum ki kyrtong kiba ïaleh ïa kane ka MDC election. Te ngi sngewkmen shibun ba U Blei la don ryngkat. Hooid, ngi kyrmen bha ba ngin ïoh ïa ka jingjop. Namar ba ngi la ïatrei shitom hi naduh u snem 2023, 2024 haduh 25, bad haduh kane ka sngi ba ngin ïoh ïa kaba ngin thep ïa ka vote. Te ka jingkyrmen kaba khraw ka long ba ngi la buh naduh ba sdang ha ka jingduwai. U Blei u don ryngkat, ba ngi kyrmen ruh ba ha kane ka kynti mynta ki briew baroh kin ïa mih ryntih nangne na poh ka 19 Jaiaw constituency, ba kin ai ka jingkyrshan kaba pura ïa nga, i Bah Auguster Jyrwa na ka party UDP. Te ka jingkyrmen hi kaba ngi ïaid shuh shaneng ka long kaba sngewtynnat haduh katta katta, lyngba ka jingai mynsiem jong ki paidbah, bad da kaba ngi kyrmen ruh ba kata ka jingai mynsiem jong ki ha ka sngi kaba ngin ïoh pat ïa ka vote, ngin ïoh ïa ka jingjop. Hooid, ngi la ïa kren ïa ki issue kiba bun sha ki paidbah, bad lyngba ki public meeting. Tang kawei hi ka long ba ka nongrim ka long ban ïada, ban pynneh pynsah, ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei ka nongrim kaba skhem. Te kaba kongsan ka long ba hapoh District Council hi ka donkam ban pynkhlaiñ ïa ki aiñ ba la don rupa, ban pynbha pat ïa ka, ban kyntiew ïa ka, bad khamtam eh ka transparency, ka jingtrei kaba hok ba khuid hapoh ka District Council. Na ka liang jong ngi hi ngi la ïa ïaid bad ngi sngewthuh ba na pdeng ki kyrtong baroh kiba ïaleh ngim shym kheiñ sting, ngi hap ban ïatrei shitom. Bad nga sngew ban ai khublei ïa ki nongkitkam, ki nongkyrshan ki la ïatrei shitom. Bad dei hangne ba da don mano mano ruh ngi hap ban ïaleh beit ïa ka ban ïakhun, namar ba ngi sngewthuh ba baroh ki candidate kiba ïaleh nangne na 19 Jaiaw constituency ki long kiba khlaiñ, te ngi ruh ngin hap ban trei shitom ban pyni sha ki pat ba ngi ruh ngi kham khlaiñ ban ïa ki ba ngin ïoh ïa ka jingjop.